Shuwa ïa kaba ngin ïa jam shaphrang ïa ka jinghikai ïa ka ktien jong U Blei. Shaphang katu ka kot kaba ïadei bad ka Christmas. Nga kyrpad ïa kine kiba ju shong Bible study, sngewbha phin ai thied katu ka kot mynta ka sngi. Ba la buh kyrpang na ka jong phi ïa ka sngi ba ar. Ai lad ïa kiwei pat ki para bangeit ïa kaba kin thied ïa katu ka kot. Ba ju wan Bible study, sngewbha phin ai pat thied mynta ka sngi. Ai lad ïa kiwei pat ba kin leh ïa kata ka kam. Te shaphang katu ka kot, ka jingpynmih ruh ka dei tang khyndiat namar ba ngi pynmih katkum ka jingdon jong ka pisa. Te ka jingai ka jong phi, ka jingmih na kane ka kot ka dei kaba ngi pynkhreh ruh na ka bynta ba ngin pynmih sa kawei pat ka kot, ka dang don hi kiwei pat ki kot ruh kumjuh, te nang pynkhreh sa kiwei pat ki kot, te ka shong katkum ka jinglah jingai jong phi. Te kan bha shikatdei lada phi noh synñiang kylluid mynsiem khnang ba ngin ïoh ban pynmih kham kloi sa kiwei pat ki kot kiba dang ap shakhmat. Te to U Trai un kyrkhu ïa phi, U Trai un don ryngkat lem bad phi. Bad shuwa ïa kaba ngin ïa jam shaphrang ïa kane ka jingshakri, kyntu ïa phi lehse phi lah ban ai khublei iwei iwei ma, sngewbha khublei shibun. Phi lah ban don ha kane ka por bad phi lah ban ong kumne ruh, Trai leh bha shikatdei eh ïa nga ba da phi peit kumne ngi long, kumne ngi long. Te lehse phi lah ban shim noh ïa kane ka por mynta, ban khublei iwei iwei shadien shakhmat ka shong ha ka mon ka jong phi. Okay. Katba nang pynbna mynne ïa ki jing, katba nang ai report mynne nga nang plus ïa kita ki jingai ki jong ngi kiba, ki jingïoh ki jong ngi kiba ngi ïoh ha une u snem ba la lah noh, kata ka long 2021. Nga nang plus khat plan bad ha ka jingplus ka jong nga la ki kine ki lai tylli ki balang baroh la hangne hapoh Dwarbah, te hapoh Lumnei bad hapoh Lumobah, plus tang kita la ñiew shabar ki khatrei bad shabar kane ka thaiñ Shillong jong ngi. Ka jingïoh kam duna para bangeit ka long kaba hapoh jong ka 27 lak tyngka. Te U Trai shisha u la kyrkhu ïa ka balang jong ngi ha kane ka jaka. Te nga kyrpad ïa kaba ngin ïaleh da kawei. Ngan ïoh nga wer lai, te ngin ïoh lang ïaroh U Trai lai sien mo. Wei, ar, lai. Ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, ïaroh U Trai. Amen. Trai u la kyrkhu shisha ïa ka jingim jong nga jong phi. Ngi long kumne, kumba ngi long mynta ruh na ka daw jong ka jingkyrkhu jong U Trai. To U Trai un nang kyrkhu shuh shuh ïa phi ki para bangeit. Bad ngin ïa kynmaw markylliang ha ka jingduwai ka jong ngi iwei iwei pat. Namar ka dei kata hi kaban ïarap ïa ngi kaba ngin nang jam shaphrang shuh shuh ha kaba ïadei bad ka jingshakri ktien Blei. Te ha kane ka por ba mynta ngin ïa bteng biang sa shisien ïa ka jinghikai na kane ka shithi ka jong u Jakob. Bad khnang ban ym shim ka por, te ngan shu kynmaw shuwa biang sa shisien ïa kiei kiei kiba ngi la dep lah ïa kaban kren shakhmat ha kine ki bnai ba khyndiat. Ngi la, ha kaba ïadei bad ka lamphrang, nyngkong ngi la ktah shaphang jong ka lamphrang lane ka introduction lane ka lamphrang jong kane ka kitab, ïa kaba ngi shem na ka dkhot kaba nyngkong jong ka lynnong ba nyngkong. Nangta ngi la dep ban ktah ruh shaphang u Khristan bad ki jingjynjar na ka shithi kaba ni, na kane ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2, ka dkhot kaba 27. Nangta bad mynshem bnai ngi la lah ïa kaba ngin ktah ïa kane ka bynta ba long u Khristan bad ka jingñiew shiliang khmat, ïa kaba ngi shem na Jakob lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 13. Ha kane ka bynta kaba kren shaphang u Khristan lane ka Khristan bad ka jingñiew shiliang khmat, la pynphiah ïa ki lai tylli ki rukom ai jinghikai lane ki lai tylli ki jingbatai na kine ki 13 tylli ki dkhot. Kaba nyngkong, ka jingkhanglad jong ka jingñiew shiliang khmat ïa ka jingaiei ka jong U Blei, ïa kaba ngin shem na ka dkhot kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2, ïa kane ngi la dep ban ktah mynta ha ka bnai ba la lah noh. Nangta mynta pat ngin ïa ktah ha kaba ïadei bad kane ka bynta kaba ar, kaba kren shaphang ka jingkren tohkit sha kita kiba leh shiliang khmat, na ka dkhot kaba 5 bad haduh ka dkhot kaba 7. Bad ha u bnai ban sa wan pat ngin sa ïa ktah ha kaba ïadei bad ka jingai ïa ka jingbatai kumno ban lait na ka jingñiew shiliang khmat, ka dkhot ba 8 haduh ka dkhot kaba 13. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ma ngi ki khun ki jong me, ngi don ngi, ko Kynrad, beit ïa kata ka hok ïa kaba ngi ngin wan sha ka jaka kyntang ka jong me ban buh ïa ka jingkyrpad bad kata ka long, U Mynsiem Bakhuid jong me, to trei noh ïa ka kam keiñ ïa kaba me A Blei men sneng men kraw ngi kum u Kpa da kane ka ktien ka jong me. Ai ba ka ktien jong me A Blei kan ïoh ïa kaba kan Kren sha ngi ha kane ka por ba mynta bad ka ktien jong me kan ïoh ïa kaba kan shong ha kaba shapoh eh jong ka dohnud jong ngi khnang ba ma ngi, A Blei, ngin ym sah sah kumjuh ynda ba ngi la mih noh na kane ka jaka, hynrei ngin mih ha ryngkat bad ka jingkhreh na ka bynta ba ngin ïaid ha ka jingkylla jong ka jingim. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi duwai bad ngi pan. Amen. Ngin ïa phai beit sha kane ka bynta kaba kren shaphang ka jingkren tohkit, ne ka jingkren jingkylli sha kine ki ba leh shiliang khmat hapoh jong ka balang. Ngin ïa phai shuwa sha ka jingpule keiñ ïa kine ki dkhot. Nyngkong shuwa ïa ka dkhot kaba 5. Kynmaw ha kane ka lynnong kaba 2 ka kren shaphang jong ka jingleh ñiew shiliang khmat hapoh jong ka balang. Ngi la dep pynpule na ka dkhot kaba nyngkong, na ka dkhot kaba 4 ba kren shaphang da ba la wan u briew ba riewspah. Ki leh kumno? Ki ai jaka keiñ kaba biang ïa u ïa kaba un shong, katba ïa u briew ba duk pat ki pynshong pynban ha ka jaka ïew kjat pynban. Bad kane ka dei kaei kaei kaba u Jakob u ong ka bym bha ïa kaba phin don kum kane hapoh jong ka balang. Namar ka ïathuh ïa ka pynpaw ba phi leh shiliang khmat. Te mynta pat u kren ïa kine ki jingkren jong ka jingtohkit da kaba u kylli kine ki jingkylli ha kine ki dkhot kaba ngin ïa ktah. Ngin ïa phai shuwa sha ka jingbatai jong kane ka dkhot kaba 5. Ngan kham ïaid kham stet khnang ba ka por kan ym bat. Ngin ïa phai sha ka dkhot kaba 5 kaba ka ong kumne. To da sngew phi ko para bangeit ba ïeit jong nga. Hato U Blei um ju la jied ïa kita kiba duk jong kane ka pyrthei ban long kiba riewspah ha ka jingngeit bad ki nongïoh pateng ïa kata ka hima ïa kaba u la kular ha kita kiba ïeit ïa u? Ngin ïa phai shuwa sha ka jingbatai haba ïadei bad kane ka ktien. To da sngew phi ko para bangeit ba ïeit jong nga. Ka jingkhot sha kaban sngew long ba ka dei kaba ki nongïathuhlypa ki ju pyndonkam ha barabor haba ki kren ïa ka khubor lane haba ki kren ïa ka ktien ka jong U Blei da ka mynsiem kaba sngewkhia. Ka jingkhot barabor sha kaban sngap ka dei kaei kaei kaba ki nongïathuhlypa jong ka Testament kaba rim ki ju kren bha sha ki briew haba ki kren ïa ka khubor kaba U Trai u la ai ki da ka jingsngewkhia ki kren ïa kane rukom juh. Te u Jakob ruh u pyrthuh bud ïa kata ka rukom kren jong ki nongïathuhlypa ban khot ïa kine ki para bangeit da ka mynsiem kaba sngewkhia, ong ko ki bangeit, sngap bha ïa kaei kaei kaba nga kren. Te ha kane ka por u Jakob u kren ruh sha nga bad sha phi ha kane ka por kaba mynta ïa kaba ma ngi ngin sngap da ka jingsngewkhia ïa kaei ba u kren. Te ngin ïohi ka nuksa na ka ktien jong U Blei kumno ba ki nongïathuhlypa ki pyndonkam ïa kane ka ktien sngew, kum na poh Isaïah ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot 10, Joel ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 2, Amos ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba nyngkong, nangta Maikah ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba nyngkong. Kine ki long tang ki katto katne tylli ki nuksa, hynrei ki bun bha ha kaba ki nongïathuhlypa haba ki sdang ban kren ki ong to sngew, to sngew. Para bangeit, la khot ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin sngew. Te ngin ïa phai khyndiat shaphang jong kane ka ktien sngew. Ka ktien sngew lane sngap lane shahshkor ha ka Baibl ka treikam ha ki lai rukom. Kaba nyngkong ka treikam ban leh aïu, ka treikam lane ka khot sha kata ka jingpynleit jingmut sha kaba ngin pay attention. Kane ka kren bha shaphang jong ka jingpynleit jingmut ïa kaei kaba la kren kaba long ka ktien ka jong U Blei. Ba ar pat, kane ka ktien sngew ne sngap ka kren bha shaphang jong kaei, kaba ar kaba kham sngewkhia shuh shuh ka long kane ka jingkjit ne ka jingngeit, ngi ong ka ktien phareng ka absorption. Bad kane ka kren bha shaphang jong ka jingsngew ïa ka ktien jong U Blei, shim ïa ka ktien jong U Blei, buh hapoh ka dohnud ka jong ngi. Kata dei ka jingmut hangne. Ban shu pay attention, ban shu sngap kam pat biang para bangeit, ka donkam ba ngin hap ban shim ïa katu ka ktien, buh ha ki pla dohnud jong nga jong phi. Bad kaba lai pat, ka ktien sngew ne sngap ka kren shaphang jong kaei, ka kren shaphang jong ka action, ne shaphang jong ka jingleh. Ban sngap ka long kaba donkam, ban shahshkor ka long kaba donkam. Ban pay attention ka long kaba donkam, hynrei tang ban shu ai ka jingpynleit jingmut kam pat biang, ka donkam ba ngin hap ban kjit. Ban buh hapoh ki pla dohnud jong nga jong phi. Ban shu buh hapoh ki pla dohnud jong nga jong phi kam pat biang, ka donkam sa ba ngin hap ban leh ruh kumjuh. Jakob u sa kren bha ha kine ki lynnong kiba kham shadien. Te da ka daw u sa hikai ba ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Kine baroh lai tylli ki don ha ka jingpyrkhat ka jong u Jakob. Hooid, kaba kham ha khmat, kaba kham ha khmat ruh ngi la ong ka jingpynleit jingmut, hynrei baroh tyllai tylli ka don ha ka jingpyrkhat ka jong u. Lymda kumta ngin ym ïohi ka jingthoh jong u ha ka shithi jong u kaba u kren kan, na ka bynta ba ngin leh ei haba ïadei bad kaei kaei kaba u la kyntu.